Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Ki Khubor na kimat. Tuing na phai sa ki Khubor na Jylla. Kasantarik u Jylliew kadai kasngi kabala juraki manla usnem kum kasngi penne mariang lari ka World Environment Day. Hagani ka Jylla ru ki kinhun bapher kila rakhi yakni kasngi. Ka Khasi Student Union Maulai Circle kala thung kumba lais patali ki tenrai dieng ha umrenja. Lasdang thung dieng na plau ka school umrenja secondary school daga jenge shim bentalang ki khana school bat kinong hikai. Hadian pat layo banlet thung sahaki jaka klau shnong daga jenge shim bentalang da kinong yalam shnong. Ka Federation of Khasi Jainte and Garo People Nongstoin Circle pat kala thung dieng hajan ka school KPS Memorial Secondary School Mauyama Nong Pendeng. Ka dorbar shnong Kylleng raj ringkat ka jingitreilang pat ki school managing committee kala penlong da ka jingalang ban pensung tho ya ka jingkta na ka jingpenon kam ya ki plastic pat ka phang pedeng jong ka jingalang kadai beat plastic pollution. Nang ta ka shlam ajing hikai ya ki samla puli nurse ka St. Joseph Academy School of Nursing umtro kala thung dieng harot ka surok ba National Highway. Hagni kasngi Menteri Sarkar bapet ya katanat animal husbandry bat veterinary uba AL hek ulawan bane shimenta ya kabenta kum ukongsan. Ka Singhalang Secondary School Lightlom kum shibenta jong ka jingrakhe ya kani kasngi ru kala penlong ya ka jingathung dieng ban shimsmai ban yada bat tingka ya kamai maryang. Harsh Vardhan Umre IRS former Additional Director General Jongka Nasin Shillong ulalong kum ukongsan. Dang katu katni singi menshwa kadorbar shnong sanmer kala dep pen khuat ya ki jabo jaban ki bala don ba one bread ha shilenter kasurok nadu sanmen shado shalom shillong henry mentaru ki lap ba ki dang don hi ki brio ki ba one bread jabo biang. Ha jingbut din ban yo bat ya ki brio ki badon kti ban le ya kum kani ka dorbar shnong kala lap ba ki brio ki ba one bread jabo ki dei na no ba shlong na pom la krai bat na lat kor ka bor shnong kala khot hajer ya ki ta ki brio ki ba ki la lap ka yin jong ka kong isilak shar ka badon ha ka shnong pahamri o them hari bohai district kala plu ha ka step phrngap jong ka singi balang. Hagani ka jingja omsham ladon manumonuru ba mensao henry ki jingdon jingem ki badon hayeng kila kala de peilot hadin bakadon ka jinglip ding halum dingdri ki nong sin shar shnong jong ka lum dingdri kila phone shakatanat boarding ka MEECL kumta kane katanat kala pha da unong trei jongka ubadei unong trei casual uba ban kershan karmau shun ubala lai pnyosnem karta uba shong basa hamaulai nongkwar ba umlet maramot habala poi hakni jaka uba ban kershan ulakio halor jong pol electric ban maramot henry kinsan u hab na jrong bat ulamen saujur lapin kit yau sha robert hospital henry habala poi ha hospital lapin bana ba ulayap mentapat tuina phai shaki Khubor na kari ka ecological task force jong ka Indian Army ha Assam kala thung kumba sanhajar tenrai ki ding ha kasngi barakhe ya ka World Environment Day kani ka kanhon sipai kadai ka bajulet banyarap ki brio ha ka por basha lin shop ha ka bor maryang lan ye don ka no ka jingdon kam kerke ha kari la seng ya kani ka kanhon sipai ha usnam arajar nyo kadai ru ka kanhon sipai ka bajuya lap kumno ban penne pensa ya ka mei maryang. Shwabu unlet Delhi bani shimbenta ha ka jingalang jong ka kenhon jong ka India u General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee ulaong banthau sarkar kam dan kam ya kata ka jinglong rong ser henry ka shong ha ka jingsong tho bat ka jingket kli jong kinu ki seng haba kilat pathai Khubor kila kali bon ki jingkali u Abhishek ulaong ba ailat shwa ba unlet shwa ka shaka jingalang bat unsakren hadin balawai ka jingalang shwa bale yeshimbenta shaka jingalang jong ka NDA ha Delhi unoyalam ka JDU ubadairu Menteri Sarkar jong ka Bihar u Vijay Kumar Chaudhary ulaong ba ka jinga dialog jong ka JDU bat ka BJP kadai ka bomla shu bandang yalat
Ulaong ba ka Jylliew kanyay don hapo ka kinhon jong ka NDA pat kumjuru u menteri rangba ka Bihar u Nitish Kumar unyay beteng banlong kum unong yalam ka NDA ha Bihar. U menteri rangba do u Narendra Modi harengkat ka kinhon menteri sarkar kila ay ya ka shithi resign ha ka president kari ka Draupadi Murmu bat shen kinlet kam ya ka jingbon pat banthau sarkar. Ka Presiden kala pediang ya ka shithi resign Henry kala aibor ha Modi ba un penya ya ka sarkar tad hadu bandala thau ya ka sarkar bathamai. Ka samoy trikam jong ka yeng dorbar ka barim kan kot ha ka khanriu tarik menta ubanai Jylliew. U menteri rangba ka Bihar u Nitish Kumar bat unoyalam Kylleng Persha u Tejashwi Yadav kilami da ka ju Kylleng Swin na nongba patna ban let cha Delhi. U Nitish Kumar unlet ya shimbenta hak jingalang jong ka kinhon NDA kadba u Tejashwi Yadav pat unlet bane shimbenta hak jingalang jong ka kinhon ka India. Pura arngot kini kinoyalam na Bihar ki shong hak Kylleng Swin Vistara Airlines. U noyalam jong ka Telugu Desam Party u Chandrababu Naidu ulalet chenongba Delhi bane shimbenta hak jingalang jong ka National Democratic Alliance. Habakren Shakilat Pyrthei Khubor ulaong ba ka TDP kadai ka seng ka badan hapo ka NDA but unlet ya shimbenta hak jingalang jong ka NDA. Habakilat Pyrthei Khubor kila buon ki jingkli ulaong ba uday ubriya ubala ha ka politics but ula yu ilot ka ka bajia ha ka politics but ya kata unsakren kamhadin. Kumba ka long ka san Pyrthei menta ka kinhon jong ka India bakan thop ya ka Congress, TMC, SP kinang persyang bantan briyo na ka kinhon jong ka NDA ban yo ya ka jingbon pat ban thau sarkar henry ka juwat bha ya ki namar ba ki seng ki badon hapo ka kinhon jong ka NDA kim tre ban shat kala ya ka BJP. Menta pat tuine phai shaki Khubor na ka leng ka Pyrthei. Ka Ministry of Information and Culture jong ka sarkar Taliban ha Afghanistan kalapin bana ba kadang marmot batte thamai biang ya ki khatwei tali ki jaka satnam ki bala jular na ka daw ka jingkhnyu jumai kin diat sngi minshwa kila don bon tali ki jaka satnam bat ki jaka jungok kai ha Afghanistan ki bala jular na ka daw ka jingkhnyu jumai bat ka jingshlei dangshen. U President Bathamai jong ka Taiwan ulai chingte ulai khublai ya u menteri rangba do kari u Narendra Modi namar ka jingjob jong ka seng NDA ha kani ka election ka barang shudap ulapan pau ka jing snow scam bada ka jingjob jong u Modi ka jingadai parlok ha pedeng ka Taiwan bat ka India kanang scam shushu bat kinang la ban penyat bet yaki kam ki basateng. U President ka United States Joe Biden ulaong ba ka jingadai paralok hapadeng ka India bat ka US kanang yai beteng hadian ba menteri rangba do kari u Narendra Modi undang bat biang ya ka bor senshar ha kasien ka balai. U Biden ulaong ba kila don bon ki kam ki ba ka US bat ka India kila le hapo ka jingalam jong u Modi bat ukmi lenti ba ka ne ka jingalong paralok bat ka India kanang scam shushu. U Secretary General jong ka United Nation u Antonio Guterres ula ai kublai kerpang ya kinong song shnong jong ka India namar ba ka election ka long ka bayat bet ya rinti ula ong ba ka India ka dai ka ri ka baklan tam ha ka senshar pat ba bat mentaru ka dangla ban bat ya kani shushu ula ong ba ka ni ka sien ka bamenta ka senshar pat ba ha India kanang klan shushu namar ba ka liang persha ru ka dai ka baklan. Katanat kampo yeng jong ka Iraq kalapin bana bakala yok kem ya ki brio ki badan kti ban penjat penpra ya ki restaurant jong ki company ki bana America but UK. Ki restaurant jong ki company ki bana bar kum ka KFC ka Chili House bat ka li kila shop penpra ha ka arpun rio arpinyo bat lai putarik ujemang ha ki runar ki badan bentalang ha ka jinga ki kabala long hanong ba Baghdad. U Kledo jong ka CIA jong ka United States u William Burns udon menta ha Middle East bat un penya ya ka jingalang ya kren ya sup ha pedang ka Israel bat ka Hamas un ya kendo ya menteri rang bat do ka Qatar u Muhammad bin Abdul Rahman Al Thani hanong ba Doha bat ya u Kledo jong ka tanat sentiat ka Israel u Major General Abbas Kamal hanong ba Cairo. Hadin kata unlet banyak kendo saya u menteri rangbat do ka Israel u Benjamin Netanyahu.
Ka Amerika kawan ra lai tali ki jeng terwa ha kan ni jeng kren yesuk bat ka khmi lenti baka Israel kum jo ru ka Hamas kin pediang ya kita ki jeng terwa. Kitu kilong ki Khubor hakimat kimat. Kublai.